Ip yang singobha ya pibaro ki paralok ki parajor sasisen syakisau ayom. Ngangait bonafi pikwa banyo ya ka jingtip ka babnya halor ka ai ka balajia haka jingya la kai hapdeng ka Brazil Persia ya ka Argentina menmit. Kabala poi hadu bala habban pensangeno tanghapo new minutes balas dang ya ka jingya la kai. Katkum ka order bala penmi da ka sorkar Brazil haka arpulai dari ubenai panreu kalamana ya kino ki breu ki bawan na England na South Africa bana India ban Rusia Brazil kum kalat jing yada ya ka jing safriang jong ka klam coronavirus laino tang lada kidai kinong snong ka Brazil haka kanhon yala kai ka Argentina dan sangut kirang yala kai ki bawan na po England kinai kikintup ya Emiliano Martinez ukol ka Argentina bat ubay kai na England naka klub Aston Villa Giovanni Lo Celso ubay kai naka klub Tottenham Emiliano Buendia ubay kai naka klub Aston Villa bat Christian Romero ubay kai naka klub Tottenham katkum ka National Health Surveillance Agency kini ki sangut ki rang yala kai ka Argentina kila aida ka jingtip ka babakla ban yorung sya Brazil haba ki klem ya tu bakiwan na England bat haka jing yala kai menta kamit laingut naki lakan tup haka starting 11 kabala pelong ya ki pulit bat ki nong try ka kot ka khia ka Brazil ban rung sya madan yala kai bat pensange sendon ya ka kinong try ka kot ka khia ka Brazil kila ong susu balap tak yakin ki sangut ki rang yala kai ka Argentina bagi dai ban syong marwai klem daya klek lang bat ki wepan tadhadu bakin dami no nakari Brazil Henry kinai ki sangut kim ko ngu satia bat nai kamet layo i balai ngut naki ki yala kai padeng madan bat uwei ubadai ubondia udon hakaben kila ongru bagi ladap maham lupa ya ka Argentina mesing sajan baka dai ban pak syong karantin yakini ki rang yala kai sangut bat bakam dai ban pen yala kai yaki Henry ka Argentina kam sengap satia kabala pelong ya kita kinong try ka kocak ya ban wan pensange sendon ya ka jing yala kai namar ki shifting baka ne ka jing la jong ka Argentina kala ban bo ha ka jing ma na ka banta ka jing ko jing ya kinong Brazil ki balamat ya ka jing yap ka bahadu sanlak prapu lay hajar na ka jing pang coronavirus la ban pen ken mawang ni baki rang yala kai ka Brazil ki bayala kai hapo England kim la ban ya don benta bat ka kon yala kai ka Brazil ka badang yat menta syakaman namar ka Premier League kampelai yaki da ka shifting yo ki yabit ya ka jingpang coronavirus namar ka Brazil kadang dai kari ka basyak kitab ha hakani ka jingpang haba penpai nia halor kita ki jingkam kinong try ka ka khia ka Brazil presiden ka Argentina Football Association ulaong ka Argentina kalabor enti yaki protokol sebala ai ka FIFA bat ulakan tanya mardor halor ka jingkam kinong try ka kocak ya ka Brazil ya ka jing ai jing tip bakalaki sangut kirang yala kai kibawan na England ulaong bakam la banlong bancu ya tok kumba kilakam kaba penlengo susu halor kan ka jingla ka tanat ka kocak ya ka Brazil kalong bakini ki rang yala kai ka Argentina lais ngi mensua kila don ha Venezuela ban yala kai Persia ya ka batkam don kanu ka jing perking Henry haba kila poi ha Brazil da ka bami baik na Venezuela kila mat penban ya ka tei ka jing perking juga tanat ka kocak ya ka Brazil kublaya pergi paraloki parajor ngindang man ra susu ki update halor kini ki AKA tadadu bang de sembiang hakawai pat ka video kublai sibun